Seng Federation of KHASI Jaintia and Garo people minta kasngi kala Ïakynduh ia Khlieh do jong ka Ïing dak ban pan jing pensyai halor ki kam ki bathli hapo jala Khlieh haba kran chikila patai kubor hadien balawai ka jingalang u president ka Seng Fkjgp uba dandi kongset ulong ba ka Seng kala dawa na Khlieh do ka Ïing dak ban pelong ia ka tin KHASI Jaintia bat Garo kum ki wei ne ki balala ban jet ban pendap ye ki te ki kam uba kongset ula ban juru ba ka dei ka jingkit Khlieh jong ka sarkar jela bakan ai jing tho syakatanat Ïing dak bat syakatanat communications ban ito ye ki te ki tin kum ki wei ne ki bala ban jet ban pendap ye ki sauspa saupusan teli ki kam balaj hakane ka jela Khlieh la pensyai ini Khlieh ke information yang abang saya tu fi menta baki pos barok ki balaj menta kedai Hindu spa rapatli but kani kalong baki kena KHASI ke jumi hakitan nong ba per po rilum KHASI ba rilum Garo kela ban apply kini ki post ke jong kini ki post ke balaj hani post office but kela ban jet ek subject kemud English KHASI bre po KHASI region mud Garo po Garo region kata